Uway unong tremons ngobha ugrenet sangma, ula dawa nakasorkar Meghalaya, bakan pa ikibor pahara batban pelong ka jingkenra persya ya kakinhun ISIS ke Hawas Karu Hills. Kani kala jia hadin bala sapriang ke poster hai ki rensan social media, kabamahami ki pat garu bakin kinriat no anak jaka jongki shwa usnam arja arpenyau. Ya kate ka poster la keno bala soy de kakinhun le no ISIS ke bad u Aminur Islam u badai u area commander jong plain belt area. Nga dawa jur badai ban le AA Mardor ban bu ikibor pahara Hawas Karu Hills bad ban bu ru iki weipat ki ketem ka jingkan ra persya yak ISIS ke bad ki parlok jongka bad weng no iki beriu ki banabar ki bakam be anyi ki jaka puta bad ka jinga dai ki ba ka Garu Hills ong ugrenet sangma ha ka shiti sha sembut menteri rangba ka jela Preston Tensong ha ka singi balang. Ulo ong bakate ka poster ka bu jingmai ka pa ka Garu Hills kam tam ha jaka kum ka Phulbari Raja Bala Tikri Kila Selsela Garu Badha Batura. Usangma ula kino bagi regiment na Bangladesh ki badan artili ki vote ha Assam bad ha Meghalaya. Ki persyang ban kami ki jaka ki badai jong ki Garu ki ba layada hapo ka 6th schedule jong ka riti sensyar kari India ula ong. Haba pen kesan syuk-syuk bahkan ka jingja ka penpau ka jindon kam bu ya ka inner line permit ka jing pendam no ikinong tep vote arngun ka electoral roll bakerpang nakabenta ka GHADC ka NRC National Register of Citizens ha Meghalaya bat ka jing pentre kam ya ki an ki bayadai ki jaka jong ki riulum.